ka Mount Calvary Parish Rambrai Nongston kala Pynlong ya ka spiritual retreat nadu ka santarik hadu nyau tarik naitung arhajar arpusaw hakaba palat arspa ngut kentup lang nadu ki kena hadu kirang ba kilawan ban shim benta kani ka retreat kalong ka jing penpau ba itenat ya ka jing thumu jong ka balang ban Pynphriang ya ka Jingieid bat jing start u Blei la sedang ya kani ka retreat ha ka santarik naitung de ki jing ruai bat jing shat ki ba itenat ki bala pendap ya ka do nut jong ki kena da ka jing kemen bat kila longru ki atiar ki ba klan ban ya ro ya u Blei ki ba pensawa ya ki kentin jong unong ruai sam tungin wan hakmat jong u da ka jing sngungu sam ka ba khandai pusan ka dekot ka ba ar hakini ki lai sngi ki pai runget kila yo ru ban shim banta ha ka jing mani sakramen ka bala kring ki khna sha ka jing dan bashisha jong ukris da ka ba mat ka jing suk bat jing kemen ka ba wan na u Blei ubrodar daw hoiki war SDB brodar sngaw shngan papang SDB bat Miss Rose Thongni kila Pynlong ki session ba pher ki balaya rap ki khna ban sngaw tho bat ban ngam jiliu shu shu haka Jingieid u Blei kani ka retreat balai sngi lenter haka jingerap bat jing trei shitom jong ki phadar ki star bat kinong hikai Sunday school kala no ya ka dak ka ba emla ban pendam haki do nu jong baro kinong ya shim banta